Shai ka pynthut shyntur. Oh. Shai dei ka nong tungkur mo. Nga pat fit lut ïa program ban dei ïa shai. Shu nga peit sa ka ïa jong nga pat fit. Oh, to kot ba nga buh sha ka. Oh, kmie, kmie. Wei kpa. Haw wanrah to kot hi ba nga buh to ko jrong almari nyen. To kpa. Dim kpa. Ah, khublei mo kmie. Tum lei da. Ni dei bun kam ni kpa jong nga te mynmiet ruh tohkot, mynsngi ruh tohkot, mynstep ruh tohkot. Balei ym dep shu sa jingtohkot jong phi? Leh noh kmie ba shong ba shah kam. Ba shong tu kmie. Ka kamra i uta ba miet ka sngi ruh ym dep shu. Ta haba shah kam te kmie, nga hap ban fit pyndep kine program namar lashai ba don meeting kur te pynong ïa long ta kamra kam hara te kmie ban ong ta. Ki lei te ni tang kur shi kur beit man kwar balei. Long thied kumtu ba ting syiar. Ong kumno? Em em phi ni sngap re nga tu thok thok man tu kot. Oh, kumta mo. Te tang ba lashai da la tymmen nga la tip hi hap phai sha company. Phai company. Pha mut ba nga hap ban leit phet kur ei. Ban kumta re ba hap ban leit shnong te. Em em phi kpa shu kyrkhu phi da dom pat. Da leit phi bam ei bam. Bam la ei re. Nga sngew ba pla biang. Pynang donkam mo plen. Te. Kam li. Ka kren kren ba nga rang le sia hai ne, da pyrkhat ha. Ni, ini, ini, ïa di pang te, dang stok, dang stok, lai pak thik kum kutuk kutuk ap. Te kpa di khun. Nga leh kumno nga. Kpa jong nga. Haba nga leh tang leh kam. Nga leh shi sha, ti kur sha. Haba i pa i meh te ka basniew kham la ïoh mina te da kawei. Te me balang. Kai heh tang kani. Ki. Ki leh ïa trei kam kam ki. Kai wan heh ne tang kani. To phi ruh sdang trei to kam kur shi kur kum ba ti syiar ki ki ruh. Kaba mon ei. To wan batai. Ki kur phi ruh pynah kam ki. Shu nga ruh kam da leit ïoh la kam namar ba sngi na sa pyndep ïa sngi pynïaid. Hadien ar taïew te ka kmie ruh ka la jia ryngkat ba hap ban leit sha ka meeting kur kaba ha kata ka sngi. To ngin peit kaei kaba la jia. Hai ka wan trei ni. Kata ki tu ki ti la sngi la. Oh khun khun. Oh khun. Wan sngewbha dei khun. Oi pa. La ki slem khun. La ki slem. Tang ta long khun ban leit pyntheh shai pandit, mynmiet kham bam jia re ba la wan trei miet. Long pa. Ki khun ki son kloi ki. Ni tang hap leit trei bit bit kam bit. Oh, kama hap ban jaka slai bit ka long long ban jaka. Wanrah khun wanrah kloi ni pas bit ba kam jingleh na slem. Nalor jingtip shi shi ta sngi lei. Slem pa. Khublei khun mo. Shong to khun shong. Papa. Shim khun buk. Oh, ya. Ade. Te kmie de. Mesti ni, fiat, fiat, fiat. Mesti sino ni, la ka kieng bek la ka leh style ni. Nga mlei shi ïing lei phi pa namar ki ïong ban long meeting kur ne kumno ne. He, mynta pha don kur mo play. Kumno te sien ba ong. Oi, kin te sien nga ong ïa phi ba tang kur shi kur hynrei tang ba khlem ki kur te em ong hi re. Ka ken tre nga ong ai phi. Ka jingim jong ngi shynrang tip ka lawei ka dei bad phi ka lok ki khun. Tang ba ngi donkam ka ki kur ruh. Oi ken te sien dei jingpakla jong nga te jong la em ban map ïa nga. Ah, mynta i mei i la don kur se. Mynta to i ong i pa tiang syiar mynta ble tiang hi mo. Em ba lain tham ne lei. Dei ban ba lain. Kata jingshisha te ba ong khun. Mynta ruh la don kur la shu te la biang. Te ba phi dang la em kpa ban map ïa nga. Balei mynta? Jingpakla jong nga. Haba ïa phi kdok kdok nga ïa. Tang ba phi te. Phi kren heh nga kam ban leit shim kur taruh shi sngi. Tang ba pynlut por mynta kur phi ong kumno. Tiang syiar. Phi samut man syiar mynta leit tiang hi. Tang ba kam dei ruh mynta. Katno baje phi ong ban long kur? 12 baje phi kpa. Ah, katno baje. Mynta 11 shiteng. Ah, tak ya. Kane bai kali se kpa namar don bai kali shu. He? Donkam sa bai kali na. Oke. Ba kata ka nya sa ong burom te la. Namar burom khat nga pynbiang nga hi khat ko te la. Te khat terang. Shem pha tang ba peit sneng, hap sneng. Da phi leit sha ki kur. Phi hap ban leit da ka burom ka kur. To kpa. Phi hap ban da kohnguh bad ïa mynjur ïa kaei ba ki kur ki pynleit. Khnang ba kata ka lawei jong phi kin tip te ki khun jong phi kin tip te ba don la ki kur te. Wat ju mlien ban ong ban kren sngew ha nga mei, ban kren kumba phi ong ïa nga te sien ha kum te, ka rukom kren kumba phi ong, ka dung palat ïa ka wait. Ban da dei kiwei te la ïa long dei kur te. Tang ba phi dang lah em kpa ban map ïa jingpakla jong nga namar. Nga lah, balei long kumne ong lah, haba phi krok krok ka ba khie. Ïa la ba slem shibit te namar 12 baje mynta la. 11 mo. Te khie leit wut tang shi kynta lei ka por. Shano, katno ne shi khie leit khie, ïa la ba duk sa kali ruh. Te ka kpa te. Tang ba. Sa leit da ka burom kai. Te nga ruh ngan leit trei noh. Khun phi sa dang peit ha khun, kam ka jam ïing. To pa, nang leit suk mo pa. Oh, tang ba phi sa leh ong ne, sa peit lut sniang syiar sa da. Ai bam ha namar ka kmie phi ka leit meeting kur. Te ka slem hi ban wan. To pa. Te to khun phi sa dang leit tip sngi nga ruh ngan leit noh.